Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ngong ka khasi custom. Kani ka khasi custom of lineage act. Kapan scam ne em bangidei ka matrilineal system. Kapan scam ne me kata? Kapan scam? According to the act, it is like that. Kadai. Nampak ada ka act kaya kumta. Nari pindayu ibat kimon berim bat manta. Bat katai ka social welfare department kapan scam tu ya kataru. Ka executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka kong Deity H Majau kelapentip bagi khun Kiba ai Jait ukpa kiralit ujor mukot duma Ïingbishar Meghalaya High Court namar kimyo shu ya ka schedule tribe. Ka jing jubab ka kong Deity ka dehi kinta kali jingkali balawan ra ada ka kong Grace Mary Khalpuri ka badai ke MDC NPP na Nongshken constituency ha dorbar mounting ka bala sedang mentakasgi ka khanyo trik jelio arhajar arpuhendrio. Ki MDC kaliang persya ki lebu jingkali lada ukpa khasi bat kemi dei khasi handai ki khun ki ajat sha ukpa ki dang dei neem ki khasi namar ka dustor ka dei ban ajat sha kemi ka kong deity kala juba bagi khun ba ajat sha ukpa ki dei ki khasi handai yamenta kamla ban batai jrong namar ki to ki khun ba ajat sha ukpa ki lalet sha Ïingbishar Meghalaya High Court namar kimyo schedule tribe shu Naduh baka sarkar jila kala pensange husnam arhajar arpusau. Kalau orang bagi KHADC kan selek badan kam tat anda ke Ïingbishar kala ai ya karai. Ngai kuble ya member ibawan rai kan dia ke jengkeli. Badi ke jubab ke bangadi banai kalong as per provisions of the Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Act 1997 as amended and the Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Rules 2007 sir. Chairman Badan Buram, I could lay in charge. Ibala, I got to get Jubam, but Bala table row a house. Tinakaliang Kajonga, Nashu Kwaban supplement in charge, ba. What action pada pension halor kitu kiba penken ya kani ka act kat kum kata ka jengkeli supplementary ayo jong phi question pendapat ya ka section 10 jong kani ka act kala batai shai hang ni kai ka bade ka loss and deprivation of a Khasi status kila batai syai hang ni ki kendon but ka effect ru jong kan ni ka loss and deprivation of Khasi status kala ai ha ka section 11 jong kan ni ka act te na ka liang ko jongi lada don manu ba pen khenyi ki ni ki kendon lada don manu ba renounce sila de ka bamut upin batai ula ong hi ba nga ngam dei shu khasi lani nga ngalalit no chakawei pat ka mu blalit but no chakawei ka ongum kum ka ulong Hindu no lani ulong Muslim no ulet no chakawei pade mo ya kata temut hang ni ula pen ken dupa dei shu khasi te hakko lo jing tu ki kendon ni nak executive committee na URA ni don ya bor bangin weng shisendon ya kum kita ki brio ki bla renounce la dia nana ki bala dep ban weng la dia nak jinglong Khasi status la ni ba ki lale bat chakawai pade ka jing chakawai pade ka kanyam te ya kita mut nakaliang jungi nila ban shim ya ka ka senjam ka badon kam Sashi Sen Chairman Badan Buram o ni so tho ka kalash kren shai mo section 10 kila kren shai kila don hang tu ki provision ba kumno ka ba mo desi ki ba pen khen ki ba kin sa take action ha kata ka dur kat kum ka mo ki ba violate ka provision jong ka act tengah syukwa bangan bu jingkeli ya yang Badan Buram mo kat kum kani ka amendment mo kani ka rule 2007 deh te angni kala kren shai ru ba habede bakini ki kur mo ki klan ki ke mo mengidon ki romba kur ter
If kita pakai sistem ke jongi ke dia material lineage system. Pilih aku no pat kita let's say Kiba kim pin board renti kat kon ke sistem ke jongi. Kaba ko begitu ba ki khon ki jongi ki ai jat shaka kami. Ki don pat ki ba pen kenya ki don ki kan don ki bam ai jat shaka kami pat pilih kum no pat kum kita. Ki ba pen ken ya kini ki kan don. Halor jong kata ngan su batai pi kendia halor jong kata ba hakani hi klem tho this kaak kalong silent halor jong kani naman nadu mencuang inong ipi haba pi kili yang ay kata ka jengkeli ki kun kasi ukpa ukasi kumi kasi pimut banong yang ay kata ka jengkeli lada ka kumi ukpa ki kasi ki kun ki offspring jong ki deni em ki kasi te kidai ki kasi naman nadu ko po bencuaru ya kajat kasi ya kajat hi ki nadu bencuar bundon dia kan ni ka ai kalong silent halor jong kata what ngan ong ipi what ka state government hau snem ladang makla hau snem arah jat apuat lemba ka social welfare department ka pen scam kata ka social welfare department ka pen scam bat ka ong ba kino ki offspring ki bakha na ka kami bade ka kasi berupa de kasi mut kide ki kasi tadi kata hangta pade halor jo kata kasawan pade bagi withdraw ya kata ka notification te menta pade am su ngang kwa banong ba ki don ki case ki badang hapok ka jingpe jong ka kashari ka badon borom jo ka high court te ngatharai ka matter ka long sub judice tingin sala ban ya keren pat halor jong kata hakoi pak kapon pada ka high court kala ai ka decision jong ka Mr. Chairman sir to ngala so thu ya ka jing batai jo ya in charge padan buram ko ni so thu kita ke bro khai lada kami di khasi pa khasi ki dei ki khasi yes fine ang ba pade ba pin kain pade ka system kani kawanra ka create confusion mo ya kani ka society ka jongi namar bale ni ladon ya ki kur ki ba pher but hakadam ka bala debro ni lade ban register ki kur ki ba pher ni don ni ki rong ba kur but nganong e phi hang ni ka don ka confusion ka ban create ka confusion namar bale kat kum ka riti ka dostor ka jongi ni don ya kita kinyakha mo kinyakha ro ni don telada menta ngin chu ban kenya kani ka system te shei long den ki jongi kin poi hangno kini tho mai kha shu kin kam mai kha yano kin kam mai yano te kani nga sugar padre te ka isi ka ban streamline ne kini ke ba nabanta ki long den ki jongi bangin num pen khen ya ka riti ka dustur ka balabu nadu ki ban prem ki jongi kumbang ala ong mantan ba ya katahi ka jingkren jokpi kumbang ipet hakani ka an ka long silent halo jong kani bat kum ju ru ngan ong biang sa sisin bangi dang don hapok ka jingkmi jingpet jong ka high court ta ai ba ka high court kan decide ya ka ka kwa bakan pet shisha ya kata bat lada kala ai ya ka final judgment ne ka order jong ka tingin sala ban le pat ya kan ya ka badon kam ka bamenta Syukur badon burom supplementang ka wi jingkeli ni artli hatu kani ka khasi custom lineage act ka pen scam ne em ya ka riti ka dustur ka jungi hun khasi khara bang isim jat na ka kemi ka khasi social custom of lineage ngipet ya kani ngipen mi ya kani halor banpet ya kata ka riti dustur banpet ya kata ka jinghat pateng tihang ni latip syai kala keren lut syapang menu kita ban her pateng menu kita ki kun ki badai kumnu kata katang jat kale kumnu kata ka du yeng kawan paro hang ni hapo kaline cak kala batai ti te ya kata pan ka ban pen scam ya kata ngong ye pi kata ka jingkeli jong pi kadang don sub judice ta ai se bakakot kan decide ta balai fikili ka ju ti ta ai baka decide ka court dan yin sala ai yang iru bangin ngin pet thu ken ya kan ni kumno bangin syukur ka jingkeli jong akolong very simple ngong ka khasi custom kani ka khasi custom of lineage act
Kapan scam ni bang ide ke matrimonial system. Kapan scam ni kata. Kapan scam? Hoi. Dia jubah Kadai itu kita tak? according to the act, it is like that. Kapan Kadai, scam? hoi. Kadai. Dia ada kapan Tambal scam? ada ke act kaya kumta. Nari pindah yu ibat kimon berim bat mentah. Bat katai ke social welfare department kapan scam tu ya kataru. Bat nong ba ukasi, kami kasi ba ukupa kasi. Kilada kidehi armut kidik barok kasi kikun. Pila ban ong ba de anot kasi. No. Ngimla ban ong ba kim de kasi. Lada ukumi ba ukupa kideki kasi. Syuk. Dia kata. Ngimpa ban dibit hiru. Tangba ngin habiat kat kum kan ni. Ai lat ngan keren. Hoi. Ka jingkeli jangan kalau simple. Ngishna ya gani ka khasi custom of lineage act ban pen scam ya kariti ka dustur ka jungi bang isim jat na ka kenthai na ka keme. Nrei phi pat phi ong ba ka an kalong silent. Yeah. Elaborate ya kata bakalong silent kum no. Habang kani ka akhi kala batai syai ba ka dustur ka jungi ukhasi kalong ban simjat na ka kami. Tangita nampu aban kerenjro. Ya. Koi ga supplement. Baling ang nabla jebab. Habang ala ada jebab ifi kata fi suka ipat tikpa ban pencai. Ke ifi pa ban pencai. Telah biang bela jubab ngaku aban sim Bila ada tip supplement. maka hirup hidon ngeng atharaya kan ni ka. Te pitip syai ruang ni ka tho ayu. Toh lihat. Te balik balik pun pendinai ka tho. Kapde banir ki ka tho kan ni. Te balik Kapde banir ki banyak kerengkai. Ini kan kalong serius. Yes, very serious. Nah tak ada ailat yang mengano bodoh. Ailat yang aban Kalau subjudice kan ni. Suknar bahasong berarut. Koino bodar suknar budan buram. Sumha bansang. Nga syukurpat IM kani kadi ka mo ka benta ka ba ki member ki yo ban keli jingkeli. Te ngi ko ba in sujubab tangi ka jingkeli umba in batay ngi ban puli ya ke ban le ya ke. Nga ka i ban jubab tang kat kum ka jingkeli beri ka kenta jingkeli ka de halor katahi. Nah, terkadang request ya ki members ba aga question hours kin ya keli ba ya ka jingkeli kim dai ban high statement la ni kim high kan ko discussion. Kin keli ba ya jingkeli nang ta karpat ro ba ya ki badi ban pek la ni ki in charge kin ai ba ya ka jubab specific to the question. Bro. Aban keli sko supplement. Hagani ka jubab ka jongpi ya ka District Khasi Social Custom Lineage Act 1997 as amended under Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Rule 2007 sir. Syai ka ja ka jubab jongpi ya ka amendment ka bangiladep ha ka snem arhajar arpulai bat ya ka balayo ya ka asen ha ka snem arhajar arpusau hikram jubab ya kata kini ban jubab ya kata kamu mut kimut ban penja ya kini ka amendment ka bangilayo haus snem arhajar arpusau Hoi ke amendment ko don arhajar arpulai kadai kata Tekan dia kila amen ya kan ni namata ki we ki provisions ki ba khalam don hang ni but namata ki ba don kam ban pen kelaru te hawa ke amendment 2003 ka don ka ba la yo ik asen ha 2004 Hakani ka amendment jo kasnam arhajar arpulai tindak Subha on your mic. belum. Ada section W. Hang ni kalau thok syai. Kur kelan kemut iu. Kur jat kemut iu. Kemut means living entity of Khasi clan governed by the Khasi matrilineal system of lineage, custom, tradition and inheritance. Kata kalau keren syai. Kamu orang bakalong silent. Kalau keren syai, kakur kemut iu. Kakur kamut kabangi sim jat naka kami kani kala krensan henry fikam rifar ya kani ka amendment ngila yo ya ka asen no gubernur kudu fi penja ya kani Master Chairman Sir ngakwa ban penrap kendian hoi nyem la ban len lada ukpa khasi ke kami ke khasi
bat ikun kinde hiki khasi kumbala jubab dai Terai ngakwa apat ban yo jing shai hato yakum kine ki kun ki bashim Jait na ukpa la ne ban issue ya ka scheduled tribe certificate yaki haka pemerintah napo ka sorkar Meghalaya kila pensange ya kene baro cikata ki ai bai kiyo ki bashim Jait nuk pa kiyo bai tambah haka araja rapusau kila revoke ya ka notification ka meningkong kila withdraw no kila recall ya ka tede hang ni ba ngaong ya phi ba ka sapoi kata ka case syapo ka high court haba mentah kadang don kadang saput hang pa Kenor badan buram ti kejing jubab kejong iem kala pensyai kala pentikena baki maisho ti hang taken kaban Naduh meneng ya tai baka sistem kejong i kabang i ajat chaka kami tengah Subaban keli kakwa keli keli ya iem in charge baka ka sinjam pada ka pinle nang ne shakmat ya kini ki bapen ken ya kini ka provision jong kini ka act kata ka bang akwa ba ngan bu kejing keli haka ba mentang ngim don kum kata ka sinjang nginang up ya ka ba ka mata kadang long sub judice ngidang up ya ka court bakan yo ngin yo ka decision jong ka dalam kita ngin sepet ngin hab ban study bahaya kan ka act ngin hab ban ya shong ngin study ngin ya tai ngin ya ba ngim la ban chu kran hang ni te Shong kenor badan buram ngasko ban ai khubli bai lai jubab ikan ka jingkeli pelawan rak dei member badan buram kongres ngashkwa ban keli ba ka ka rule jongki kur ki klan habaya dei bat kane ban ai kino ki kenjak dokumen ka klan ka kur kila ban ai ka NOC na kaliang jongki na kaliang jong ka klan na kaliang jong ka dolbar kur jongki bunsin ki shit ai ka NOC hakaba kile ya don kam ban le ka tangjait la ne ban le ka khasi tribe tiki wanra ya ka NOC kata kalong very important ha kini ban ra ki documents shwa ban le ya kanika ban yo ya kanika khasi tribe la ni ka tangjait kublaish bun hangta gi suthu kalong shai ba don kam ya ka kur bakan ai kalong mandatory baka kur ba ka hab an ai ka dokumen tengah skwa ban keli ba habakut ka authority pade ka dang dehi state government haban da dei pade ban ai ka scheduled tribe certificate tengah shu kwa ban tip laka executive committee laka don em ka jingmut ban recall biang ya katai ka issue authority jong ka scheduled tribe bari kat kum ka jing suthu jonga ka don kam hi ka council ban issue ya katu khanang ba kanong uniform kanong be chilti be tengah ngakwa ban sko laka executive committee don em kum kata ka jingmut hoi hakam kublish bun MDC badan doram hoi ya ka ba menchwang yi ba kadika dis council ka ba don ya kanika bor Hendai hadian kat tu kat ni kalau alit nak siapa ka state ngam tip nak ka you hendai hoi ngiru ngisngo ba kata ka bor hi la ngi ai ya kanika khasi tribe certificate ni ai ki certificate ki bapet ban penci shai pi bu de pi de khasi ngatara ya kata ka schedule tribe ru kam de ka ba hadu kata pengin shim dia tinggi ngila ban de kata ban le kata trai ngin sa don kam biang mo kum ka jingya keren kum ka bengin ya pet thu bha ngi haban ya study bhai kan ya ka jingya keren ba ka sarkar Meghalaya ro kum ju tharai halo jong ta la da ngi don kata ka jing su jung tang ngi la ban ra ben ya ka siapa the council Master Chairman sa Saiway jingkeli na kwa ban yo jing tip kan otli tharai ki kur ki bala dep ban register hang ne hapo district council ya kata don kam require notice ngan penkut kubli ka jubab iem badan buram ngashkwa ba kani ka jingkya ba ki pajba ki jongi khamtam jaj bandriu khasi ki shem ka jinge haba don kani ka hearing ka bagi khot hapo government office haba yadai ban issue ka scheduled tribe ting officer bashim interview ne waskap ka hearing udai garu te nga syukurmen nga syukur perkhat ba kumno
tharai ula ban pensisha bo di khasi te kadang ong ba ngakerpat le dak executive committee bakan simkhya dak long ban tho chuka sarkar bangin yo biang ka issue authority chaka district council koble hỏi toán cái sale cái đòn cầm cầm lấy xuống chân mặt ngọc quả thì khẩn thiết các supplement dùng công loại đề nó cũng nông chân kalau long ling lang hang ne kata lai ne subu ngakwa ban tip nomor balai ba ka dor ba snong ro kila don ke jingkeli di ha ke jing sang labu ke jingkeli di se kami ru se pe ta yang mentang ling lang ya kane ke jingkeli jong i kongres te subu menta mo u khasi hang tu atho hi kan atau ukasi yo ya ka xuống nợ cần thấy được khá lắm đó thế yakini ki khun niปัญหาhai ke khun khasina khun được namar bale ki bon ki wo ni apo khnong ka thau ba la ne am ban tre kam khnong ka ta hi tenga kwa hi ban sha ya ka ni khnang ba kiwe ki baya hap kan ni kabunta ken tip ya kan ni ka kam kwa ban yo jing sai na yam cha Kublai Shibun, MDC Bandon Buram ya kata kajeng keli jongpi. Hoi, fikili yang ya kajeng keli ke ba ukpa ude ukasi, bad ki kun kidei ki, kami kadika dakar. Te aku mai kini kijat hoi, ngile ya katang jat ke. Bang ngile ya ka ngi ai ka kasi tribe ke. Certificate. Oh, ya kami mau ke dakar. Hoi ngile ya katang jat. Ngi don kami banle ya katang jat. Namal bahak po katang jat hi lada ki kun ki shim ya kajat ukpa ngi ai ka jat ka batmai ru kumjo te de hang ni ba ka kur jong ukpa ka ai ya ka NOC ka snong ka pen shisha ya kata nang ta pade ngi sale ya katang jat ha ka rukom ka bedai ka bawan lang da ka kur hi jong ukpa te de hang ni bangi pentang pat tangi ki kun om ya ka kami sakawai kalong ba kanang makan sai ba hato kila le lut ya gane ka jing putha jong gane ka aks uni ukun ula ne am ban tre ya kam shinam kata wa don kam fikeli nga ya kata ta nomor kut ki shnong gi don lala ki jong ki jig dukom tre kam ma henry lada fikeli ba dia nga ya kata dengan ong ba sisin hi bala tang jat ula de hi khasi namar kanikaan kalau don lupa bakino kino ki kun ki bakhan ka kami ka bamde ka khasi ke de ki khasi da ka bale ya katang jat te ude khasi bat ula ban trikam ke hasno hathau kanu ru kan badon ta ka shong pa ta ka shong jupi kumno ki penya ya kata ka kam ke